nang no kawan ka jing rap ha ka jing im ka jong abu ka jong pi ka khten ka jong blai kong ka jing rap ha ka jing im ka jong abu jong pi kawan no try ong ka khten ka jong blai la pi pule na gi sam ka chispa arbu sau ka khot ka bapra ka ong kum ne ka jing rap jong ni ka ha ka kerteng utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khndo ong ka khten ka jong blai ka jing rap ha ka jing im ka jong abu ka jong pi kawan no try ubala thau ya ka beneng bat ya ka khndo ong ka khten ka jong blai ha gi tu gi por ka jing rap ni gi khon Israel ngoi pi kawan na utrai la kalong ka jing rap ha ka ban penlat iki na kata ka jinglong mrau ka de utrai ba ya rap iki ban penlat na kata la kalong ha ba ki kerdu ban ai ki ka jaban bam utrai ba psai ki ya kata ka ba ki bam ha ka riklau de na mar kata ha ka jing im ka jong ab ka jong pi la da pi mat apneng jong ka jing pang ka jing stom mano ban ya rap de pi de utrai wala pi ban ya rap la da pi pang pi stom hoi la da pi lej iki doktor pi lej aki nos la da ki doktor ki nos ki laong pi banginam la ban sumar hang no pin lej mano ban ya rap pi kum kata ka por utrai ken nyudang la ban ya rap pi hakum kata ka klimat la da pi long ki ba kerdu ha ka jing im ka jong pi utrai ulong nong ya rap ha ka jing im ka jong pi de na mar kata ka jing im ka jong ab jong pi kadon kam yang ai pi man ken mau utrai ka jing im ka jong pi om tang ban ken mau hen de ka jing im ka jong ab pi ka de ban yat ha ka mon ka jong trai ha ba pi mat de ka jing e ka jing ile ha ka jing skau si ha ka jing im ka jong pi mano ban ya rap pi kum kita ka por de utrai ken bala ban ya rap pi ha ka jing skau si ha ka jing pang ha ka jing shitom ha ka jing selang de utrai wala ban ya rap pi la ka long ha ka pisa ka tangka de utrai wala ban ai pi leng ba ka kam ka jam utrai ngong pi ulong ulong penbiang na dong chadong ha ka jing im ga jong abu jong pi de na mar kata ka ba don kam ka jing im ga jong ab jong pi galong ya thu ken ya utrai ya kata ka jing don kam ga jong ab jong pi to ai ken ka burom na mata ka jong trai ka jing im ga jong ab jong pi na mar ke jing rap ha ka jing im ga jong ab jong pi ke wan na utrai de na mar kata khot karpat ya utrai ka jing im ga jong ab jong pi ma ma u ulong nong ya rap ka jing im ga jong ab jong pi onam don nano oi pi de tang ma u ken ban ya rap ka jing im ga jong ab pi la da pi pule ka ju hi ka sam ka na ka sam la pi pule na gi sam hi ka nong ka ba chispa ar huai ka khot ban kong ban ka ba ar ko ong kum ne nga khmi ya la ki khmat Syakilum nang no kawan ka jingerap jonga ka jingerap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khndo ong ka khten jong lai nga khmet ki khmat chikilum nang no kawan ka ta jingerap ka jonga ong nong tho jong ni ka sam ka jingerap ka jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khndo ong ka khten ka jong lai de na mar ka ta ka jing em ka jong ap yopi what ju sngo longo ka jing em ka yopi nang no ngan yo ka bisa ban le sumar gi kun ka jonga ban le sumar yu lok jonga ya ka lok ka jonga nang no ngan yo bisa ban pendap penbiang ya ka yeng ka sem ka jonga nang no ngan yo ka kam ka jam wan nom khuslai ka jing em ka jong pi pi jing ker khu gi wan nom trai ka badon kam yang ai pi ka long ban pentip show trai bon ha ka jing em ka jong ap jong pi ngi nom pentip hau trai ngi sngo bangi la bet dala de ngi sngo bangi la bet man manage ya kita jing e ke jong ap jong pi henry ngin nom kwa ban ya thu kita ki problems ke jong ap jong pi hau trai kata ka de ka problems ka jing em ka jong ap jong pi henry la da pi pentip show trai ha ba pi don ke jing e ka bas kam utrai ke nyun le ya kita ki jing e ka jong pi ha ba pi mat ap ding jing pang stom shano pin le la ki doktor kila kentai ke ka jing pang jing stom ka jong pi kila ong bangi nom la shano pin le ha ba ki briu ki nom la ban pen ko utrai tu dang la te utrai wa nga bat pi ngi syakri udang la te ban pen ko udang la ta ban ai ka jing ko ka basisha de na mar kata ken kadan kam ye pi ban khot karpat chotrai haman la ka por ka ba pi sngo ba ka min sim ka pi ka dap apdeng jong ka jing e ka dap apdeng jong ka kutlat ka jing em ka jong pi perta chotrai kang chotrai mo trai jubab ken mo trai le e na mata ka jing em ka jong pi na mata kita ki jing don kam ka jong pi na mata kita ki jing jin jar ka jong pi ki jing e ka jong pi ki jing shamla not ka jong pi ka jing em ka jong pi utrai ken un yarap anam don ban yarap ngoi pi ki breu ki la ban yarap pi tangkat no henry tang shisen arsen ki la ban yarap palat ya kata kaju shikaju ujo shujo bawan ban yarap kat no ki la ban yarap kinam la ban yarap pi palat shisen arsen de namar kata utrai ula ban yarap pi haman la ka klimat unlimited bar utrai kanam don jingkot ka bu yarap henry ka long bet
haba pipi khot kerpat shau haba pipi pentip shau trai long wakloi bit banyarap na banta ka jing im ga jong pi de na mar kata ya thu hau trai haba pidon ke problem ya thu hau trai haba bishem ke jing ya thu shau trai na mar ke jing ker khu ke jing im ga jong pi ke jing ker khu ke no man no trai ke jing rap ke no man no trai ke jing rap ha ga jing im ga jong pi ke wan no ble ke jing rap ha ga jing im ga jong pi ke wan no jisu ke jing rap ha ga jing im ga jong pi ke jing pen kha ga jing im ga jong pi ke wan no trai de na mar kata pentip ken shau trai pentip shau trai what you said ha ga jing im ga jong pi what you said what you kun tang hapo ba do nut ga jong pi hendrai pentip shau trai lemba kita ke jing ke jong pi rengkat ba ke jing dwai bat ke jing ke beskam ke jong pi utrai ke yun jubab bat un le nama ta kita ke jing koslai nama ta kita ke jing ha ga jing im ke jong pi ha ngai skam ha ni ke por mau trai un yalam mi ke jing im ke jong pi la da pi sngo bandang don shibun ke jing im ke jong pi ka badon kam mi pi ka long pai shau trai ai ba ke jing im ke jong pi ka chanya tali talan hau trai mau trai thau thmai ba ke jing ke jong pi utrai ke lai ki utrai pen ke lai ki sha ka jing suk na ka jing sha ka jing suk na ka jing si tom sha ka jing suk na ka jing kuslai sha ka jing kwen na ka jing yam sha ka jing rki utrai ken yun sapin kala ye ka jing im ke jong pi handai ka badon kam kalong ma pin IT hau trai ma pin chanya hau trai ka ta kala biang ha ka jing im ke jong pi ngai skam ala pidang long kum ta ai ba pin pai no show try pin pentip no show try pin kerpat no how try bo kloi ban yarap ka jing im ke jong pi ublei dong ker khui pi ublei dong yo ubrong amen